te kulish bune te hakabai de bat kene ka admit card mo balai ba kami dur ha ki admit card ki jongpi ki bun ma ki bala comment ki ba message nga ba balai kami dur ha admit card ka jonga te iladon iba one message nga te ilayatu ba lada pi download tang sisin kanami dur re pi download ha ka ba arsin pada kan sami dur biang lada ka klan ke internet dan ka biang ka to ka website ha ka por download te pin kan sami dur mat ba ka website kam klan kam la ba ban loading ni ka dur ban pen mi hapo kan mit kat ka jong pi te sapersang download ha ka ba arsin dengan pen inuksa menta kine ki admit card ki ba perlok jonga ila de ban download ila sen yang ai bro artali kum kan uksa ban pen ep te hakane ka banikong page omdon dur era ila sen yang i download nikong imdon dur era te kam don dur te i download biang ha ka ba ar iyo biang sedaka ne ban ka ba don ka dur jong i te hang ne ka pen i ba pihak ban download arsin ya kan mit card ke jong pi lada kam don dur te sapersang komta kalong na kamlong pin ha persang hima pi kata tang ba ini perlok jonga ila persang komta ila download arsin te iyo ya ka ba don dur te ka thut bet ka website hi ka ba hadu mentar ngala that hi ban pli kata ka website ru ka jing thut ka website te imat kamla are ban loading ya kidur nomor ba kamla yuthana ru kata ta ne kam khlan ngene dok ne maybe ka website hi kamla ban loading ya bon plat iba download ne ki ba pli te kala dai nak tai ka dau te sapersang biang lada krempat midur nai pat print shwa penyo shwa kata kan mit kar ka ba midur te lada phila persang komta asin asin lada kami ka ka biang ap ka ban yu kalong ba pin shu phone be yu headline number une bangala bo hangne phone be une headline number te sakali la shai mo hakapor long tray phone headline number hakapor long tray ma gidon gi bang oh switch off phone te lada pi phone hakapor ba kamde shu kapor ba long tray te un switch off kan ndai phone be kapor long tray pho baje sanang hadu line saw baje te persang man phone gitu gi por sakali ba le kumno kami dur ka kan mit kar ka jong pi te lada yong print la ka print te philawan print lada yong hab le beda ka wa mi dur te hab up ba benyo ka kami mi dur lada yong ban tho application kum ong gi jat ki jimbakla te hab le kumba i pha nang te gibaran selong te le mi we chapo pds kali binaki balai kalong kumni tangatai ka solution ka bala ban yarap te tangane ka jimbersane kaleng jonga khulesh buna